cầm trong mình ngã bờ cát nô ngã đã chính lên ngõ ba crowd cả iki chlor cả snow jing real upper cơ lanh sao đông cả bor trong mê cả bao ha ba na ya lanh ba ki lao ba lao san nga snow jing ba snow thiang ki sim hu ding nga clear ulo nga iki the ki mandan nga snow ruki jing bel air ba sup Ka jong na uba usha uya ban pelat parianga anda utrai unwan hap deng jing risa ban lechaying nang ne yang kaya rokan ni ay sawa ngan pen naru bublay ulong bakra men sim jona to ya ro ya utrai melong bakra melong bakra
semu im hanga namar meya ban me mi pan yang alama namar ya mi lapen rem yang alap dia ya mi lakenta ngalayo jengem umen semu em hanga namar meya pat me mi pan Sngewphylla bang la batai Memeus im la jengem le ai Sngewphylla ngamat yaka Terbungak men yang meban Hajengem juga Nalang ubah yang alama namar ya me lapen rem yang alap diam ya me lakenta ngalayo jing men semu im hanga namar me ya ban me mi pa Sngewphylla bang la batai Memeus im la jengem le ai Sngewphylla ngamat yaka Terbungak men yang meban Hajengem juga Nalang ubah Ngayos ngo miเป็นกอดมีเป็นแค่กี่จึงปังมีลาเป็นจาไตรเงาวันบาเม็นตารู้อย่าง
jing klot yana to kersha ka jing dwai jonga tang kani kawe atra to pen kya o ka jing bang men swim ru ka ban sha jing pim yang ka tan shim yang nga ai ti ya la de atrai to pen kya yang hong da do ut patram ngawan hapeng jing klod yang to kersha ka jing twai jong na tang kani kawe atrai to pen kya yang jing pen kya jong mi nga don ka nga don ka ya jing pen kya jong mi nga don ka nga don ka ya jing pen kya jong mi nga don ka nga don ka ya jing pen kya jong mi jong mi jong mi da do ut patram ngawan deng jing klod yang na to kersha ka jing twai jong na tang kani kawe atrai to pen kya yang ka jing twai jong na tang kani kawe atrai to pen kya yang atrai to pen kya yang atrai to pen kya yangเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไง Trai mi long ba ba jing is nei jong mi ai ne chiu non mi pen im ya nga mi pen long ya nga quân jong mi mi u ba nga kwa mi u ba nga i trai nga long jong mi
Baby, they you thrive.
đã chính lên họ yêu chi su nong na sa lên Malaysia ui cùng nhà unong popuba Thietan Sngewphylla kan yai long jing wai jong na Sngewphylla jing it nong bên em nhà Jong abang ubah lagung jong uli uraya ki hagapipna marway halong kalbari Oh Sngewphylla kan yai long jing wai jong na Sngewphylla jing it nong bên em nhà mat pa brijong uning pi jing ben dong nong yang akan long yar wa yaroman Khasi Oh Sngewphylla kan yai long jing wai jong na Oh Sngewphylla jing it nong bên bên nhà ngang ngặt wai Oh Sngewphylla kan yai long jing wai jong na Oh Sngewphylla jing it nong bên bên nhà ngang Miền lòng u nong bên kia chính phang ba bồn dài hấp đèn kỳ chính cơ là miền lòng nong bên lại hấp đèn kỳ chính cơ lại mình sim ba lên ngập hai kỳ khmat cha kya yanga me long u nong pen kya ching pang ba bon ja hấp đèn kỳ ching cơ la me long
Yesusเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไงหังมีงาลงมาเวตรายงาลงสุดาหับเป็นกี่จริงคู่ใส่มันสิมาเลงงับหายกี่ขมาชายิสุแค่ยังไงสลับจึงเป็นแค่ยาหังงาสลับจึงเป็นแค่ยาหังงาสลับจึงเป็นแค่ยาหังงาสลับจึงเป็นแค่ยาหังงาสลับจึงเป็นแค่สลับจึงเป็นแค่ยาหังงาสลับจึงเป็นแค่ยาหังงางานมชิตีงานมชิตีสลับจึงเป็นแค่ยาหังงาสลับจึงเป็นแค่ยาหังงางานมชิตีงานมชิตีสลับจึงเป็นแค่ยาหังงางานมชิตีงานมชิตีสลับจึงเป็นแค่ยาหังงางานมชิตีงานมชิตีเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไงหังนี้งาลงมาเวตรายงาลงสุดาหับเด้งกี่จิงคู่ใส่มันสิมาเลงงับหายกี่ขมาชาเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไง